Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini kilongi khubor bam tagasngi. Kading penkop buram jung Meghalaya Games kan poise Shillong ha ka khat pratring nailar 8,000 arpsan ka Sharak ka balakmi lenti bha jung Meghalaya Games kan poi ha Shillong na tura ha ka khat pratring unailar 8,000 arpsan. Ka ba peni ya ka por ka ba kongsan ha ka jung khensngi sha ki jung yale kai. Ya kini ka Sharak onra sha ka jaka yeng kali arshaka kamuda ha Shillong. Hagaba on pen I yaka nakabenta shikanta kaba ailat ban ringdur bhai yaki rius ngautenan kinong yele kai bat ki pat ba. Hadian kane ka Sharak kan sedang ya kejengya lenti jongka ha kapor lai baje janmiet na polis bazar kaba ya lingba kanong ba shamadan ruting kaba pen I ya kejengya teli bat ka mensium jong ki jengya le kai. Kani ka jingyalang ka khot sngo bhaya baro kinong shongshnong banwan shakman bat bansaki ya kani ka jingyalang ka bakongsan ka bapen I ya ka jingrius pa jong ka jingyele kai bat ka kolshor jong ka Meghalaya.